Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kakanhun jong iseng balang ki badan hapok kashatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization lani ka balatip rukum ka komso kilalek bania kendu yo menteri kampo yeng ka sorkar jela uba lakmen rumbui ha office trekam jong u hagasngi palei kata ka khatlai terik urempang arjar arpo hadien ba uniu menteri sorkar ulakhot ya kren ki Hagani ke jing ya kendo pedang menteri kampo yeng bat ka komso kilaya kren ya ka syongsuk syongsain haga jela khamtam ban nomwan ra ka jing pentut ya ki samla pule ki bedang pen kre ya ki examen beper jongki jing khot jong home minister ni mentak sngi hi galong ba alor ka syongsuk syongsangai jong ka jela hi bor oi kalong alor ka jing don kam ba ka don kam ya ka syongsuk syongsangai ha ka jela khamtap e kalong ba kadi ka por ka ba ki khana samla puli kidang pen kre ya ki exam ni joki banda kata hi kadiga shu ko ba ki snow ba kalong ko kam ko kata nomor ba ni borok ni de ki breu ki bala ya don teng ha ki exam la ya shong teng ha ki school ti ni kubur ke jingong jong ku minister ba ka don kam ka jing thanda la ne ka don kam ka jing songsuk songsngan ha ko por kre exam di bat ka baar ka ba ni keren tulong ba kadi halo ka tu ka jing jia ka ba jam ni singi ba ke la don ki rushum ko bu ki ba thang ni tu kali menen ha ne bo no ba shalong di ni la pensai show home minister ba nakaliang jumi ka komsong ngim dei ka kulhut ka ba sponsor la ngim dei ka kulhut ka ba le ek tu ki baro hajing sang la pen banai ki jing ki jongi bangin don haboda i ong bakan don ki jing check ye ki foreigners ha ki border area kamut ha ki kaput jong ka jela jongi ha persya ka asam bat kumjuru ha ki kaput persya ka Bangladesh but kata hiru ke bangile menin sini coba ki members ki jongi ki don ha border area interstate border but ha ki international border but ka fokus ka jongi kelong bangin nomsya ya ki foreigners dan ki mendari bakin wan har jala kata ka di fokus ka jongi but kumba POE ke bubun ki jaka kelong bangi trilang ber ka directorate of infill ban check ki kini omdei tang menin mentak sengiru ya trilang hi ber ka tanat pulit ban kena bakini ki poiwir poi hab kinom dei ban yo rung ni yo kli ada jala ka jongi di ngilapan sai ka beli berkata but nila ada kerensai hiru ba kaniga jingeki mainly ka dei nakadaw ba sarkar India ka shimsting ya ka jingdawa LP jong ka jala ka jongi kam sham dei shu tang ka jingdawa jong ki sen bahalang la ne kam dei shu tang ka jingdawa jong ki rupai ba kala dei ka jingdawa jong ka yingdor bar fa anhi bar ko nomor bakala pas ya ka resolution ka kala trik jong pen December di gila ong hau ba ngingim semlade ke turun ke ba thau ye kino jing kluma but ngino penmi hiru kino jing klumar haga jela ka jongi handrei katu ka jing perkheng ka jongi katu ka jing talasi ka jongi ya ki breu ki ba ya ki breu poiwer ani ya ki bari ki ba rung ha gejala ka jungi leng ba international border pat lang ba state border kadang keteng tingin da ngindang pha hi gi volunteer ban yarap ya ka police ban check itu bro ban ni kembang gi ong ya pi kalong kata ka jing menteri kam lupa ya ka LP da ka penhum ka jungi katu kanang don ri na assure pi ba na kaleng ka jung ni ngindong penmi ano kono ka jing lumar aga jela ka bakta ya ka jing perkre exam joki kena ban kumjuru dasi ka bakta ya shubun ba ki jing seng ki ba don hau ni panai ti nakalian ka jomi ko ba kersai ba ni burom ki sama puli ni burom ya ka exam ka ba maki perkre ni kitbok ba kin le ba kin puli ba kin perkre ba gino penmi ka do jing lumar rei kata ka jing perking pat ya ka jing ru ki poiwer ka celapat ka nang etik kembang iong ba kadi kamram jong police department ban nomsya ya ki poiwer bakin rung ha ka jala ka jongi
Slam dalak man penjisya bagi di dia kata ka diga mandir jong Directorate of Infiltration but ladangi kum ki seng balang ni Arab ya kata dah kalong bi an de ki wat ban seng school ru kalong bi an kin namar kading kamram jong sarkar ban seng school lada kidon ki seng terima seha kum ki balang ki sinong ki kenhun society ki seng school tang bagadi kamram sarkar ban seng school kamla sarkar seng no lagi we kan long bi ai no kan dom long sa ko ru la da pinpej paham ta ka police department la da kamdon ga cooperation lagi seng phalang ngi gum kan hun ni yarap hai police department ha ka budi bat ga jing rat dong khong ya ki blocks yarap hai ki police department ha ka budi bat kinu kam snew tila dang ngi mentang yarap ya ka police department ban perking ya ka jing rung ki poiwir ha ka jala ka jungi ban ong ba ka di kam ban sim ya ka ngathare ka long bakla ti kam dei hiru ka jing sim ya ka anya ka jong ti kidon pat ki jaka ki ba ngila pentip sa polis bapai chane ha ka ne ru idon kam ban don jing check kim tre ban wan ti habang yu ya ki poiwir ba ki wan ting ha ban kali ya haban pandang ni ko isla di kenang ba kan mi kanu ka law and order situation kenang ba kan mi kanu ka jingkan rum kan ram kalong bang ini terelang kai terkar kan kasol karu ka don ya ka jingkitli banwara ya ka ban perking ya ka jingwan rum ki poiwir ngiru idon ka jingkitli ban perking ya ka jingrung jong ki poiwir ini terelang tila da jia ba namo boleh ngingla ada kersai nadu basdang baka jing penrekam ko jongi ya KLP kalong da ka ba ya trilang bat ki infil haki jaka badon ki infil bat hi jaka badon ki infil tinggi bansian riwat nakataru ngila pentip sya ka local PS ngila pentip sya ka oppose jong itu PS bat sakawiru kan ni ka jing check ka jongi ya kinong belah ka lengi jaka ngila ada ong bangin ya penbet ada task force dang menem step ngila ada bendu ya labor commissioner baka di ban baudi ban ai ke instruction dia ki labor inspector ban penlong ya jing talasi ya ki tu ki beriu ki bomdon mo permit gen second du ya ka diskonsir ru ba kadi bendon ka regular check jong ki direct jong ka enforcement tinggi lambo appointment tu ya ka DC ba kandon ka joint checking ya kini ki jaka bala bat kita ngathai lada ngikung kiseng balang ni ya trilang bat ki jong sarkar ban penting kena baka jela ka jongi kan songsuk songsengan kamde ka lenti ba kala bat kamde ka lenti ke baong ba kamde ka lenti ke baong bangin mlang pediang ada mangina kaliang ka komsong yong pendu no ya kin feel ngin pet no bangi te kata kami hap rengi ong mapiru don mangiru dong yen check lah di pinong bukan baklah no kan lada mangi ni ajing tho so home minister dan isu CM ba penduk no ya ka infil ngin check no mangi la ne pi song no ngin sapit ti kata kamlong kan rengi ong mo piru dan mangiru dang ngin nepet lang kum ki ngiru ide ki nong song ki badon sikit klik makiru pide ki ka tanan ka badon ka jingir klik ngin nepet lang ti ngami bukan don ka jingge ka komso kala kentai ru ya ke jingja thangkali ka palaja ka singi balang jong katayo bar kala ong ba ka dei ka kam jong ki riu shim kabu ka komso kala pensngau so menteri sarkar bakandang yai beteng ban penteri kam ya ka ILP hagani ke jela bat ban penyeng ya ki kherdap talasi mender hakikat ba ki badai ban rung syagani ke jela kum bakala sedang nado ka khat artarik mentau benai menteri jong ka tanap poyeng ulong concern ya ka law and order situation ka bala ban escalate na ko jing dia ka jing sa thang kali wa mene ulong concern ya tu ya ka ba mangiru ni long concern nim kwa ba kan mi kan rum kan ram kan tam pon baki dan kan kre exam ki kena sama pulingi long concern ya ta but hanri ka wi ka bangi kwa ban kersai kelong ba menin ni pha volunteer ha border ngim semlong yenu ban kulmar kan ni cela bat haduk menta ka jingi ki jong komsu kadang dei be jingi ki ka jai kadang dei be jingi ki ba jai ngim pat samla ban kona ya kan no jingi ki ban ta ya song sengai ya ka cela ka jingi henry tang bangi jai kamut kin bayar sarkar India bukan sim gobu ban ki menta asngi ka don ka jing pen pau ka jing pen kan mau yo we le ki menteri jong ka tanap sarkar India bawa hanom stun dan kita khot ki jongi bangi dang dawai ka LPI no nyimpat semla declare ban boycott ane ban declare ban la da kadon ka visit jongi minister ni dang sulet ban peneriman ban ba ni ki kum ke jela ka jongi bangi yu henrei la da jia ba ki sim sting kat no e ka patient gen don
kan oe ka passion ngundal ti ka kata kawi but sai sin pat limba ki joki ikwa hi bani iba ka sarkar naklia kan posulan ni kan demand ya ka ANP aggressively ikwa bakan kham le kham teng dawa kham teng but la long le beli kan yu ki mali jungi ban perlong jing ki wada deliru ngam i bakan don kan ko jing la da ki wei ki state ki legislator ki la ban lead from the front ngayo i ba kam don ji yu i ki wei jela ki chief minister ki lead ki rally persiasi kan yu ke jela ka jungi ba ki kan hun jungi minister ki lead ya ka jing dawa LP sa dali kan ngam i bakan don ka jing Henry kata ka syok mo start dong sarkar tika kumbang ong api kan ni jing penrekam ko jongi ya ka LP ka longba adin bang yu i ba ka jing rung jung poyur la be sa palapo ti ginang ya pitek but ambe tang ba ya pitek la syem tayo ngin kondok ru ki surprise hakini ki checkpoint